U MLA ka VPP na Mawryngkneng uba having stone kharprang haringkat bat ki Nongleit jong ka PW road bat ki dekat jong ka dorbar snong kila Leit ban Jurip ya arteli ki projek Surok hene ke sengi ka Surok ka Bynta ka penyeso ya ka umpernai haduk Bynta kat ba ka Surok ka baar ka penyeso ya ka Bynta haduk Happy Valley syaduk ka Jingïaseng ken kene ka Jing Jurip ka long kum Bynta ya ka Jingpen kre ya ka presbytery ka ban long ha Bynta ha usnam uban wan Uba kharpran ula kuntu yakin Nongleit bat jongkap PWD bakin kampen kloy ban pendep yakin ni ki Surok. Ang gusto ni wan ni ban pekti ka site ni ba aglang ji na du ko mo swa yana digedu digedu tri bisa ben charge ni ka rudi juri engineer jong rudi na post ko ka bijing ko pala de ko ban Senang ini ke checking ke ban install ini install kita pakai dengan ini. Bagi kini ialah kerana sistem apa kena ke administration. But nakilian jong untuk sistem ban charge pendiru ialah pular ban neno ini. Adon kam nak kau ban tang no ini kam tang ban longga jing mentoi jika itu. Baro artli ki yeng dorbar ke parlimen kila